ngada kerpat de kaparit ya dakap skurit ya ki pai ban so snong jong jela ngio I don katukan ni teli ki jingjia ki ba hakapor bangidang don hakane ka containment period ki ba persang ban ratu da ka karpas kablong ka karpas ka bathok don ki ba warra ki ba pen I da ka karpas ka barib tinga kwa ban ong bas ngau ba wat ya le kumta namarkan ni kam day kakis ka bangin ong bangidon ka law no do problem mereka ni kadi kakis ka ong ipi ka bakta ya kalong ying long sep uwe po we bat baduk bat berus pa tila da pimburom ka bangmut PEC iladi bat PEC ru ya ka ying ka sem ngajong tenaka daw ngasngau ban ong kitu ki bak persyang ban yai lai kitu ki bak persyang ban thok ban syukur nga ong ipi wat ia lekai kanika klam kala spread apok jelam ikala jongi kabapalat bat ngau bah wat ia lekai ngong ipi ya ka jingko jingkhia ya ka jingim jong ki bhaying basem lani ki khon gikti lani ki perlok projor lani ki pajba nong sok snong halaka jong ka snong nga ong ipi kani kadai ka order ka bing ai min government la tapi pen keng kamut PC daladi yaldi ken mau baham tang ong pi ngakren biang da ka bakhia mansem kinu ba pen keng ya kan ka arrangement ka ba pen bet ka sarkar ka bangmut PC yaladi PC ru ya ka yeng ka sem la jong nga ong pi ngem la asu ban dia la kai ya kan ka klam ka bajia ka ba kestet hadu kata-kata hang ne pok jela jong tengah try ki ladai ban skutu habakan ka apil kejik gerpat kejik persyai nangi jongi nak leng sarkar kalau ka syai kedar ba ngim dakwa ban ong bangit pensitom yano ki ba violate ki ba penkhenya kan ngang so ban ong ba ya kani lada pi penkheny ka bang put pi penkhenya ka an dalade yalade pikwa ba let's say ka yeng ka sem jong pi kan yo yu nu jang jipang bat kala belong makan poi ka por ba barok ni yaplut desngau ba wat sim ba kani ka kren bahkan ika apil ke jikerpat na kalong sarkar bahkan lo ke kamkai ngai nakaliang jong sarkar ngida kerpat da ka bakhia mesim bangi dei bandon ka mesim jong ji trelang bangi dei ru bandon ka jing burom bat ke jing perkhat na kam ta ka safety na kam ta ka jing bit jing biang jong ka wei pa koi ka thluying hapo ka jela mekla jong I barok